Mi ka video ka bapan I ba ka sonam rakawan si ka klem kemen lane kamdon kata kemen sim jing kemen ha ka por ba ka yet ho shong kurim bat uraja rakuwan si ha ka wei ka video ka balas preng state bahamanta ha po kirsan social media ka badon kumba khat san seken nai ai kapan I ya ka por ka ba kine ki arngut kata ka sanom rakuwan si bat uraja rakuwan si ha ka por ba ki tho shong kurim ha ka ba ki don lang bat wei ubriu ubalak niam ya kene ke jingnya thok jongking kane ke video kala sedang ban Spring State hapo kirsan social media hadin balalap ya ka sonam ro kawan si manin kamit ha ka bala cha kano ba kadai ka badon kti ha ka ban penyap ya ukurim jongka u raja ra kawan si ha ka por ba ki wan kai sha sora mikhalaya ha kene ke video layo I ba u raja ra kawan si ukmen bat u pu samraki ha ba uta sindur ya ka sonam ha ka por ba ki tho kat ba ka sonam rakawan sipat hang ne phila banyo I ba kamdon kata ka dur khmat ka ba phu samrki I kumbadon ka ai ka ba buri na uraja langit ba kene ke video kadai ka video ka balaring ha indo ha ka shipeltrik ha ka por ba kene ke arngut ki pendip ya ka jing tho shong kurim kibun kibriu kil ai ka jing kenok bat ka jing tho halor kene ke jing jia ya kene ki arngut da ka ba ong balada kam kwa banya tho amdai banya tho banwan rapat kum kini kijing jia kibas ngausi hadin habut bat kum juru kilakan tho ba om dai ban penbor ya kajing tho shong kurim